Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Kikun ki hajar ka Hima soyong haka khat arterik ukala lengkot ar hajar arpau ar. Kilalet banwat jeng pensyai na UCEM ka Khasi Hills Autonomous District Council ubat Tito Starwell Khan. Banbut dien haka biyadei bat ka Jingdawa banweng no ya uleng dok soyong ubat Shabong Thaba halor ki kambean beriti jong u hapok ka Hima. Bat ru halor ka jing ngap menti ka Khadc banweng no ya ute uleng dok. Ya ka balas lem kila dawa banweng hadian ba kila lap ya ka jing tray torti ute uleng dok dak ba pendan kam bakla ya ka platengka ka jing bamsam bat penyat bakla ya ka rukom sensyar hapok ka Hima. Nakaliang ki khun ki hajar kila ong balada ka Khadc kadang lek kuman nakaliang ki pat ba kensa shem hi ya karai bat ka district council kan sakit kle ya ka ni ka senjam ba ki pat ba ki shem Aku ke sini kat barang telun ki sini. Dia ka bide bet ni ki. Kun ki hajar. Jong ka Hima soyong. Ting dap dak jing susi ka bakrau ha bang syam ya kanek ka ba ngila debu bu ya ka appointment bat i CM ndrei i klemdon pat tak sini. Ya ka jingwan jungi hne te kalong. Ya ka Jingdawa bangi la dawa. Ya kimat ke bangi la dawa. Bat ngila keren ru ha ki lat thai bor la bun sin te ka ba Pynlong pat dah na kaliang jungi ba ngonra kam sim ka ba sungkhia ni i ba kam Pynlong kat kum ke Jingdawa jungi ya ka bangi la dawa ya undok soyong ban hiarno nak suki jinglong ndok namar ka jing le torti bat ka jing trekam ke jung u ka ba sibun ki jing bakla ka bangi ni syam ning ba ke RTI ki bangi niwan ning bangi ni syam ba sibun ki bangi la adap keren ru hani ki press conference bala adam kata kalong bala dino ya Hima soyong sya ka Hima jirang tadien bangi la yo ru ya ka RTI ka bangi ni pana office Hima re ya kata ru simlala ban pen pai ban ai yangi ya kata RTI tak anda dien bangi la appeal sa public authority ti hadin kata pada tingi syam pada dalam ngila yo ik RTI ru ngisyam pasibun kijing bakla ka ba sibun ka jing bamsap bat sibun ka jing penyat bakla ya kum sensar kadar apo ka Hima ka jongi te nolor kata kadau tingi yawan hangne ya ka ba ngin ngidawa na ka Khadc na UCM bolong UCM jongi ba dipet habide bat ka kendeu ka siap jongi ka beri new trap hendrai habangi la depan dawa haki niki hanusnam ubala lalek ke ngila pha ka jingtho ngila pen iru ya ka lain bat ya ka bangi la yo ka RTI ru la somit lang hendrai hadu mentah na kaliang jong ke di sini lo CM simlale te had de kata kalor kanong rim tingiwan hangne ya ka bangiwan saisien ban pen kan mau biang saisien le na em ya ka bangi ni dawa kum kun ki hajar ka Hima soyong hadin balai i ya ka jing traitorti ka jing net furmur jong u ba Shabong Thaba uleng dok Hima soyong na kaliang jongi ngi lepan ya kata trikam banlap hakno rukom uleng dok soyong trikam rei lengba ka RTI ka bangilap kolong ba uleng dok soyong utrikam klam gerti trikam na kata kadau na kapor sa kapor du penhuri hura ya ka senong katau penhuri hura ya ki kun ki hajar hapo ka Hima soyong kata kadai ka wei ka jing trai furmur jong u sa ka wei pat habai dei ba ka jing penukam bakla ya ka platengka jong ka Hima hakaba ya ka platengka jong ka Hima la su Pynlong kapung khwai jong une u lengdo ubamenta na kata kadau na kaliang jongi hadin bang leu i kito ibarat khot ka jing huri hura jong ka Hima bat ka jing penukam bakla ya ka platengka jong pisa ya plahi tengka jong Hima ila dawa haka sitarik banai ba khat ar haja khat wei ilawan hangne bandawa nusul badai ban weng no mador ya ubah Shabong Thaba anaka kamlang do soyong kani ka Jingdawa kal dai dulu usna majah kendai nadu bang hilap ba ka jing IT sop jong ba Shabong Thaba ya katai ka nongwa matumur ka badai ka wei ni kisnat Hima jong Hima soyong kul IT sop saka po ka Hima jirang klam dodon ka jing tip apo ka Hima klam dodon ka jing ya penbet apo ka Hima ul IT sop ya ta jaka na ta kadau kani ka Jingdawa ka dai ka Jingdawa ka bala nadu usna marja kendai tadi hadu menta mende na kaliang ka district council kam sempal ale lor ni ka Jingdawa jongi kani ka pausai ka jingle jong ka council ka pausai ba ka insult ya kani ka United Khasi Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman
balai ya kene ka an kini ki MDC ki bamen swa ki tahu knang ya kene ka an ban ya baik ya nanti ka sencar kadar apa ka kene ka jela ka jongi ane po ka ri kasi janti jongi handai ka long ba sungsi pat ka isi apa ka jingelam jong ba pitos bat apa ka jingelam jong u ba jambor ba dai in charge ilaka ui ba hajaka ban penteri kam ya kene ka ak ban wara ya ka jing ya baik ya nanti ya ka rum sencar kadar ki penlek kam kai ban ya kene ka ak kadai ka big insult ya kene ka ak nak kata kadau Jingdawa gila adep aipor yang kan disusul bakal dai ban weng no mardor halor kini di jinglet turmur jong ba sampang thapa handai hadu menta nak liang ka disusul kampal ye kampan kampat semna aju babru nak liang jong ka nak liang usi am sangi nak kata kadau mi iba ka jinglet jong kadai ka disusul kadai sisa ka insult ya ka sensar trairi traimlu kadai ka insult wat dia kene ka ak ru ka ba di MDC ba men chua ke thau nak mentap ya baik nanti mane ka por hajing sia ngila adep aipor la adep put ko ta ka por mangila adep ai teh rei mentah ka jingwan jongi mentah ngene kalong ba yin pan jing pencai ei ka ba gila let hande ka bas ngusi kalong ba ondang iwan hang ne u si yam un siam badan taksi khubor ka ba na liang jongi ni pha chru sel kalong ba dei ban le ka ya kane ka sinsa trairi traim lu ku jongi la kan ne ngila yo i ya ka jing lengkar ya ka jing hura ka sincar khadar hapu ka hima ka jongi lada kini usiam lada uiam in charge ilaka ukwa ba ka sencar trairi traim lu ka sencar khu sencar suba hapu ka hima ka jongi dei ban weng no mardor yo ba sampang thaba henry lada kum weng lada ka jing kuman ka jong ka sosial jing kuman jong kine ki nongbat ya bor ni po sosial ngatrai kan sapoi ka por ba upai ba uncim hi yak senjam ke ba un level le bat hakum kita ka por ngasoba nakaliang jongi ngasoba dong ba ka sosial lan kine ki esti member dan manta kine ban sim ka jing tri ya ta rai ka ba upai ba uncim kane ka hi ka nongwa motomur kadai ka jaka ka ba don senda ba ka asam bat hadu menta meneru ya kane ka nongwa motomur la kendeu thala da ka sosial la kendeu thala wa dak sorkan me kala ya balik ke kendeu thala ka daw kolong ba hadu mentaru ya kane ka jaka la syak klun no dak asam kane nyim yo ei ru ba nakaliang ka sorkar me kala ya bakan sim kia lo kane nyim yo ei ru em ba ka desu konsil kan sim kia lo kane na kata ka daw ka tai ka nongwa mau temur ka badai ka jaka ka senak hima ka badai ka hima ka meswa ni ba ka langam no jaka asam na kata ka daw badai ka jingdudong na bakrau ya ka hima jongi berkedai ke jingdu nong ru ka bakrau ya ka jat betul ya ka ri jongi hi berok kowe ha ka jing sisa ha ka sitarik benai bakat ar jakat we na kaliang ka JSC ngilap aipor hapo exposni ban weng no yo basam phang namar ba kedai ke Jingdawa ka bala dus na majak kendai bat kedai ru ke Jingdawa ka balang genuine ha ka ba jing turmur ka jingle torti betwe ki we bata andai ngila aipor hapo exposni andai hadu mentaru hadu mentakasni bangiwan hang ne ban panjing pensya ya u ngim siam layo ka ei ru ka jubab na kalian jong ka disusil bat menta kasni hajing sia ngila da pun mencisni yo ba titos ban dia kendu menta kasni ande ka basusi kalong ba hau nang iwan hang ne menta don aja ini fokus kene kadai ka ngi ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum nong nyalam jong ukli sencar jong kene ka disusil bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat bor sa ya lengdok jong Hima soyong ka pau sai ba kane kadai ka jing bombet jong ki banlong kita kinong yalam le bombet jong ki banlong usiam le bombet jong ki banlong extreme member ber in charge ilaka nak ta kadau wang ba kane ka Jingdawa na du sna man khandai nak liang jongi ngi saya budin nak por sa por ngili up nak por sa por henry kane ka jing budin jongi kane ka jing up jongi ka district council ka executive committee jong ka social ka pelong deu thala ya kane ka Jingdawa ka jongi barka jing pelong deu thala ya kane ka Jingdawa jongi kadai ka insult ya kane ka ak ka ba la thau de gitai ki MDC ba mchwa nak menta ya bejriti ladam dei ba kadai ka jing kendeu thala ladam dei ba kadai ka jing insult balai ki nam sim khia ya kane kam ka bala dei ki Jingdawa